Ka step ke besuk ke bekemen yang hilang barok. Kibe eat bat sengap bat syak skor. Ya gajinya selok ke ketin ke jong belay. Leng bagani ke Good News TV channels. Jong ke KJP sinot sepni. Bat nga ai ku belay yang i barok. Haga kerteng ke bat tiang tam ke jong try. Bat unong penim jongi uji sukris. Hakum ke ni ke step. Hasywa abangin. Yait lenti haga ni ke sengi barok ci sengi haga jing don rengkat ke jong try. Ka jing puson ka balengkot naga ketin ke jong belay. Naga kitab kisam ka nembar ke basau puar ka dekot ke benekong ke baong kumne. Kumba utrang ukairang yakiwa kum taka terang ka mensim jonga yami au belay. Kumba utrang ukairang yakiwa kum taka terang ka mensim jonga yami au belay. Kani kadai ka jirwai. Kadai ka jirwai ka belarwai. Da ka wei ni ka kenhun ka jong usim David ka ba ulabu ka ba ulatung bar ula jet kerpang banlong ka nongrwai lani ki nongrwai ha ka temple a Jerusalem. Bat yakani ka kenhun latip yaki baki dei ki kun jong ukora. Ki kun jong ukora. Yakani ka jirwai larwai la ai kerteng yakani ka jirwai ha ka kentin Hebrew. Ka maskil ka bamut basya skor bastan ki bakum gini ki jirwai ki long haga dur jong ki proverb ni ki parsi ngilap ya kini ki jirwai maskil haga ni ka kitab kisam haga nembar ke balai puar sau pusan san puar. Kibakum gini ki jirwai jong ki bastan gila la day ban sya skor namar baki don kata ka jing hikai ka badai ban but bat ban puson ya kita ki jing shisha ki badon haga bakum gini ki jirwai ka maskil jong ki kon ukora kalong halor ka jing terang ukairang ya ki waum. Kumta ka terang ka mensim jonga yami a ublay. Ka jingkeli kalong uei ukairang. Uei uni ukairang baki kun jong ukora ka kenhun ka bala jit dos im David karwai. Ukairang udei umrat ubadon saw teli kikijan. Ubadon yaki reng kibalong kum kitenan. Ubasyong ubasa syaki klau kiptam haga NRSV Bible lakot yau haga nika haga kentin pareng yau ni ukairang dears kabamut skei dears kabamut uskei lani kabamut skei Reverend Yarington Karkungor haga kot din shenhi uong Keirang kamut ya uskei shenrang. Kajirwai jong gikon ukora kalong. Ya ukairang ubadang kenrau. Ya ta uskei shenrang ubadang kenrau. Ubasyong ubasa haklau barben. Bat yubakum uta ukairang ubasyong haklau barben. Lawan ban be tong ya u daki nong be ran. Haga jing petong ban pelaj im yaladi nagakti unong syun unong be amran. Kibabun ki jaka hagi por mensyua baki snong kitau ki juya be amrat daka kenhun. Labe ya ukairang haga klau kabarben. Laken hoi nasya rumbat nasya neng. Rengkat baki tiar ban lagi tiar bandung lani ban penyap ya ukairang haka jing pet jong ukairang haka klau kaptap hagi ni kiwa ban pelaj im ya ladi kamet kala taj kala jrem wala da day kumtaru wala da be unong syunru
kamet ke jong uni ukeirang. Katrang bandi yaki katrang bandi yaki ukwa ban yo yaki laka long kumno ro ngarkwa lani ukwa ban yo yaki baka kan rung haka met ke jong ke ei ke ke de ke jing ai ke ba koridor tam ke jong ublei ka kadai ka ba ublei ula ai kerpang ya ukon benriu leni ya ki jingtau ki jong hasla jong ni kendeu kalong ka ba koridor tam ka kala ban sait pen khuj ya ki jabo ki jaban ka kala ban weng ya ki jing terkong haba ka met ka terkong gidon kam ya ka ka pelaik na ka jing terkong ka kala ban be se jingai ya ki jingpang bon sin ki de ketor ki juong namar wa piduna ka ki mi ki jingpang kini bat kitai ki nong yele sport ha ka jing ye pet thong ka jong ki ban ye be sport namar ka jing terkong namar ka jing tait jing rem ki shim bat ki di ya ka ka bor ka wan hang ni ngyo i ba ya ka bor jong ka uni ukeirang wara pedengga kelau wara pedengga jingpet utrang lakalong kumno ru ngadei bandi ya ke ngadei ban yo ya ke ka kan pelai da ka jing terkong ka ka ai bor ba pet biang ban mare biang ka ka pelai naga jingkit pedang kumbangilio sneu ya ka jingmut ba yaka jing koridor jong ka hang ni ki khon jong ukora ki pensrim yaka jing terang ka jong ukairang yaka ka bamut ka hang ni ka long ya ublei ka jing terang ka mensim ya ublei terang ka mensim ya ublei wal rangidon haka klau ka barben wal rangidon na pedeng jong ginong shun warangi dei ban ya petong ban ya be ya gajing nang gajing stan ngia be ya ki kam ki jam ngia be ya ki babun ha gajing don kam jong gajing im gajongi ki jingpang ki jing sitom ru ngio i ki balai pe ujai harukom ha gajing ya lenti gajongi gajing geli kelong hatu ngidang don ni ka jing terang ya ublei kumba terang ukeirang ngi sliang ni ya ublei haga jing ya petong gajongi ngi dang don ni ka jing kwa ya ublei ba ublei uncong dap haga jing gajongi hap deng bun kat kini kinong shun ki belaker saudong ya ka jing gajongi ngi don ni ya kata ka jing terang ban wat ya ublei kumba ukeirang utrang ya ka lada ka ka duna kamut ka jing telot bor ka jing terkong ka jing kat pedang menta ka ayom telang pinyo i ka jing kat pedang ki babun lada ka kamdon kamet kala ban mi ke bon jat ki jingpang Hendrei ha ka don ka don ka jing singan ya ka met bat ka kala ban pen klan bor ya ka met jong no re jong no bat ka taken ka jing shisha ha ka ba ublei udon ha ka jing ka jongi ula ngila banang yo bor ban syakri utrai ngila ban job ye bun ki jing bat ngila ru hagabanang mare kam syakmat namar ngidon ka jingklain ubla kersan yengi tongi terang bangin wat ya ublei kum ukeirang Isaya ka kitab Isaya kelenong ka basan piusan ka dekot ka banriu ka yatu angi wat piu utrai kat ba udang la ban syem yu to kerpat yu kat ba udang hajan
tongin wat kajing terang kajong iban wat ya utrai ngibon kam ban penbit penbiang hayeng asem ban pendap ya kayeng asem ban pendap ya ladi ban ya be shiki baro ngi pediang ya kata bangi ima ke juk jong ke jingbon kam baro ngi abun kam nadu ubarit hadu ubakrau henroi ha persya kini ke baro tongin wat ya utrai kat bangidang la ban sem ya ulong ke jong ke jingim ulong ke nagabenta jonga bat jongi jisu ong kumne lada unoru ubas ngeus liang ai ba unwan di hanga kiwa ba im ki tu no nagado nut jong kiwa ba im ki tu nagado nut ke jong haga bangin pengkut ya gajinya selok ka balengkot hakani ke step ka jingkot yangi hapdeng ki jing exat ki babon jaj hapdeng unong shun hapdeng ki jing bon kam ki jing pet ki jing be jengi tongi terang ban pendap ialah ka long ren yeng man ren yeng ai bo blei unsong dap haga jing im jongi kum ki kun ki jong ong unong ruai ka nembar ka balai spa khatwei a blei hami tang hami hi ka do nut ka ja thai milong ka pukri ka jing suk na jenjar mi pelai tinang no nganom di tang mi mila pendap ki pukri ka perthei ki pei yanga kimla ya rap ai baka jing im ka jongi ai baka jing im shimet ai baki khon ki ti ai baka long yeng ka long sem jongi kan dap da ublei baparo nangi ngi terang ban pendap ia ladi dau kenrat dau blei haga jing im jongi haga ban yoban sensyar yengi ya kipor bat ya kisngi ki bangi dang sa bangin ya petong hasla jong ni kendeu blei nyara blei on kerku nang betag buram jong amin ngin ya duai atrai be haga ni ke step ni aingu ya ka jing bha kor tam ke jome ka mila penyo yangi ya ni ke step hadin ka mit ka badum kam tam ban ngap ban sya skor ya ka tin ka ba im ka jongmi ka ba mi pen kan mau hangi ya ka jing shisha ba ukairang utrang ya ka bat ka taken ka dei ka jing hikai ka ba ngiyo mamanga bat mangi ki kun ki jongmi ku jisu ngin terang yami haga jing im ka ba man kesngi ai bangin pendap ya ladi a ublei dami ubalong utrai ka jing im badaki ki bakenja pertei daki ki bapen sngosi yame min syam bat min eksamin ya ka jing im ngin long ki dap dami ko kenrat milong ka benta jongi haga jing im ka jongi a ublei ya rap yengi ko kenrat kat banginang ya lenti haga jing im ka jongi warap deng ki jing be jong ki babun kinong shun ki jing pang ki jing chitom ki jing pensoi ki jing kanglat ki babun ko kenrat ringin pentikna a ublei bangi terang nengkong tang yami batang yami badia ki baro on sa ahlang tam haga jing im gajongi Sngeu yengi a ublei bekordor na bangi kot ngi kerpat ha utrai ubangi syakri ubakloy ban sngap ban sa skor ngi hagi por baro na bahaga kerteng bat unong pen im jong yu jisu ngi duai amen.